Kasmat. Ubah aina manix im ubelong usim kemelim ulam maham ya sangot ki menteri bat ki basan jong kanokse ban ai mukot dimah kat kum kaan lare kimla ban penbiang ya kasaki satar haposh posni halor ka jingsha keno ai wa ya ka jaka ka bedon san hajar square foot haklau mauro la ai wa sha ikong napi sabet walang ban bu ka karkhana furniture kabelong shipho hajar tingka shibenai na kabenta arposngi uba ainam ulai thu bakani gajing aiwai labo thik pathik kat kum ki kendon henry ulaken tat ban ai jing keren halor ka jing sha keno pendon kambak laya ka jaka hayo milliam na kadaw ka jing tokit ka badang ya chakmat ula penshai bak kendo blathe ha balatho the ha laus im ka dei ka blawan ra na ka jaka aiwai bala ai jing bet ban le ya kani hak bede bat kini ki menteri bat ki basan kila pha weng no kam no yau da ka baong ba ula ai wai klem don jing tip bat ka jing pen ken ya ki jing soi bat ka hima Ketua Jaka syukur kalau don gaji kaliang nak kaliang ka hima ba nak yang do kasnong kita tu baro gila pan approval na district council badan kumbak harsau tu li kilong ye nama balai mencuba ratu wei kejaka jong kasnong ma bodan ketolongum di bawang ban penek persa tolongum dan nakaliang jongi bat nakaliang bodor basnong jong ka umsing jepungru wilayah the inspection di bodon si kumat khasal to li kilongye wilayah bujili na jaka tiga don ka jaka hindak kumba 1,000 square feet di bodai ka jing kadon nakaliang jong kasnong di kia ke jing ko sini ba man pen karya no khniat nama badan waktu high tension di ban pen karya no da ka ban ka snong ye tu ki khasau to li long yeng nama ban jing don jong high tension ki beri tu ki long yeng ki don jing thot di nakalian jungi ke lima di la pen karya no ban kham sanang ye ban la tu high tension tu da ka be bujeli kinong